Kini ke Akashvani Shillong ke khubor wan puli api di meri nongti walang. Kini kilong kimat ki bakong san jang ke khubor mta ka step. Ya kendo menteri rangba ka Meghalaya konrat ki sang mai ki dikhot jang Finance Commission ka bakhan ri wa Shillong ha ka bawla pen sngow ya ka long kaman bat ki jing e ki babon ba ka jilla Meghalaya ka kendo. Menjur ke Sarkar India ban pelai pisah ndrus pa nyo pusan klur tingka ban kershani ki jela ki bela syak takjur na ka jing shlei bat ki jing tua khendau. Lapan semai ulat ke jela Tripura Indra Sena Reddy Nalu bon chin tiru shipore ka kam kum ulat jong ka Mizoram. Ki khubor ki babnya. Ka Sarkar Meghalaya min ka sngi ka kendo ki dikhot jong Finance Commission ka bakhan riu bar ka lapan I ya ka long kaman jong ka jela ki jing e ki babon ba ka jela Meghalaya ka kendo. Menteri rangba ka Meghalaya konrat ki sang maula pedang burami usong knor jong ka Finance Commission ka bakhan riu Dr. Arvind Panagaria pada baru ki dikhot ki balawan sya kanong ba Shillong. Ha ka jing lang menteri rangba ula banjur ya ka jing non kam ban pen kelai ka Meghalaya sya ka jela ka bakiu syaphrang da ka jing kershan jong ka te ka commission. Da ka jing persang ban yo ya ka jing pen klan bor ka bapura ka sarkar jela ka ruj dak ya ki plan trekam ban yo kenjo syaki thong ki bakham halor. La airu e ka dorkhas hau Dr. Arvind Panagaria ha ka te ka jing lang. Haka keruak khubor jong menteri rangba limba ka social media ulapan pau ka jing sngaw ka bakraw ya ki dikhot jong ka Finance Commission ki bala shashkor ya ka jing pun sngaw jong ka Sarkar Meghalaya bar ki bala airu ya ki jing mut ki badan kam. Menteri rangba u khmilinti banyatre lang ringkat bar ka Finance Commission ban penlong ka Meghalaya ka bakiu syaphrang bar ka India ka bakhlan. Ka Sarkar Meghalaya ka lapan jing kesan pisaru palat shilak klur tingka na ka Finance Commission ha ka dur jong ka grant. Ka Sarkar India ka la minjur ban palat pisah ndrus pa nyu pusan klur tingka ban kershani ki jela ki bra syakta na ka jing shlei kum ka Gujarat Manipur bat ka jela Tripura. Kani kan long kum ka baha ka baningkong na ka National Disaster Response Fund NDRF. Na ka hendrus pa nyu pusan klur tingka lamang ban ai hendrus pa klur ya ka Gujarat san phau klur tingka ya ka Manipur bat ar pusan klur tingka na ka manta ka jela Tripura. Kini ki jela ki bala len shop da ka jing hap slap ka bajur ka bala wanra ya ka jing shlei ba ka jing tua khandau babun menta usnem. Katanat korbar ri kala pensngau ba ka Sarkar pedeng ka long bala ai tilut ban aya baro ka jing kershan ka badan kami ki jela ki bala mat ya ka jing e na ka jing shlei bat ka jing tua khandau. Lapan sengoru ba menta usnem ki jela ki belai kendo jing e na ka jing hap slap ka bajur ki long ka jela Assam, Mizoram, Kerala, Tripura, Nagaland, Gujarat, Andhra Pradesh, Telangana bar ka jela Manipur. Lapha ai ki kenhuan ki bakar pang ha ka kadan menteri sarkar ban bishar bat lum jing khen ki jing julor baro. Shushu lo ong baya ka jingira pisa na ka mentai ki jela bala kedawa khman ansarai hadien bala dep yoshwa ya ka kai phot na ki kinhon ki bala bo karpang banjurep ya ki jing penjulor mariang ka Sarkar India shen ka sapharu ikite ki kinhon cha ki wei ki jela ki bai kindo jing e na ka jing shlei kum ka Bihar bat ka West Bengal. Menta usnem ka Sarkar ka dep palat khandai 1000 klur tingka na ka SDRF sha arpui tili ki jela palat 1000 sans pa klur tingka na ka NDRF sha khasan tili ki jela bat 6000 praspa laispa prapusan klur tingka sha khatui tili ki jela na ka State Disaster Mitigation Fund. Haka sngi rakhi burame ka World Translation Day ka badai minhin ka sngi ka Jawaharlal Nehru University JNU kala penlongi ka jing aji hikai halor ka benta jong ka kelak tien ni ka translation ban penne pensa e ka lariti jong long shwa manshwa. Ka jing thmu ka bakong san bala bo e ka World Translation Day ka long man ai jing hikai ba jing tip jing song tho ka parthai baro ka wei ba ki don kam man sumar penne pensa e ka tien bala penan kam da ki long shwa. Haka por ba ai jingkran haka program u Professor Ganga Sahai Meena ubadai na katanat puli Indian Language Translation Center JNU ulong ba ka kelak tien ka de ka jingkieng ka bapon ni ka tien ka lareti bat ka imlang sa alang ka trekam ruan penyaso ikibrio na ki than ki ba pher. Ka Handicrafts Service Center na katanat textile jong Sarkar India min ka singi kala penlong ya ka program IG hikai ka bakarpang shisngi da ka papalit jingmut kham karpang halor ka sam jing tip sapang ki scheme ki pa pher hapo jong ka office trekam u development of Commissioner Handicrafts Shillong.
Ya ketika program na penlong ha Bado Multi Facility Hall kabadan ha Ampati Southwest Garo Hills. Kajing temu ka bakongsan ka long ban hikai kinong thir nong than met nong snatiar babonjat shaphang ka geographical indication registration ka e-commerce ka gem portal GST bat kiwei kibaladan lang ketika program kilong ubhaskar barwa project officer ka NER Export Promotion Council for Handicrafts Rima Sonar assistant director handicrafts bat kiwei kini ka khubor ka wanchpi na ka Akashvani Shillong. Ha Mizoram lapan smayu Indra Sena ready nalu ulat jang ka Tripura bun chimtiru ekakam kumulat jang ka jala Mizoram. Ya ka jing pen smay lapan long ha ka kamra jingelang jang ka Raj Bhavan ha Aizon. Indra Sena ready nalu un khmi shipor ki kam jang ulat kat ba ulat ba pura jang ka Mizoram Dr. Hari Babu Kambhampati udang dan ha ka shuti. Lapan smayu Indra Sena ready nalu menhin ka singi da Justice Nelson Silo ubadi unong bashar jang ka Guwahati High Court. Ya ka shiti ay bo jang ka President la pudie da ka Renu Sharma Chief Secretary jang ka Mizoram. Kibladon lang ha ketika singi ki kentop yu menteri rang ba ka Mizoram upu lal duhoma ulampang ke nerbathawan upu lal biagzama u menteri ki kampo yeng bar kiwei ki officer rang ba. Kan sadan ka mock drill ni ka jing persyang ya ka ka badan ka manle la da kiu jumai ha ka nu ka por. Ya ketika mock drill an penlong ha ka Sautrik Urisau arjar arpusau nado ka por khatwei bejemen step ha additional but main secretariat building. Kishakri sarkar na baro artali ki yeng secretariat ki nishimenta ha ka mock drill ringkat ba ka kanhon SDRF ka Fire and Emergency Services DMHO MPRO PWD MECEL kemuda ka Urban PHE bat kiwei volunteer ka Civil Hospital bat ka Woodland Hospital ro ki nishimenta ha ka ni ka mock drill ha ka Sautrik Urisau. Lakar pad ki pad ba baro ban ai lad ki kali kit nong pang ki kali penip ding bat ki ki kan hon ai jing rap ha ka por lanat mariang makinyo ban pendep ela ka jong ka kamram ka badan kam. Kum kasen jam banyak penkhalanya ka Sengkam Lajong Haribhoi District, ka Ribhoi College Lingba ka Entrepreneurship Development Center EDC, kala penlong ka program ka bekerpang ha ka kamra jingelang jo ka Ribhoi College menhin ka singi. U Block Development Officer BDO jong ka Umling CNRD Block uba Eric Kevin Dakar, ha ka jing kiran jong ukum kongsan ula banjur halor ka jinglong kongsan jong ka Sengkam ban kentiewi ka yok kokot, bat ka balaron pli ki lat ai kam ai jam na ka mentaki wei. Ulapan sengawi kejing persyang ba pera na kaliang jaga sarkar ka balong kejing plilenti ban kersya ni kejat kam ki babon bat ban penslur ya ka khai pateng. Ya ka program na panlong da kejing temu ban penklan bat ai sem ki samla ki ba am nuat ban Sengkam Lajong bakin tip ya ki jaka ai jing kai pentipit bat ban kedau lenti ya ki. Ka Akashvani baga North East Service NES Shillong kala penlong ya ka Hindi pakawara na do ka khatsaw tarik hado ka at khundai tarik unai lor arhajar arpusaw la penlong ya ka ni ka program kat kum ka jing batha jang sarkar India ka bathmu ban kentiau ya ka jing penan kam ka ktien Hindi ha ki jakatre ki program bala pendong ha ktien ha ka Hindi pakawara ka ba arte yau ki kentop ya ka extempore speech ka typing jingruai ba jing thuk khana ha ka ktien Hindi ha ka bagi nongi shimenta ki la yo ban pen paw ya la ki jong ki sap ki phong ha ka jingkran jong deputy director engineering but head of office ba H ding do ha ka sngi ple perda ula banjur halor ka jingnon kam ban penlong kongsan ni ka ktien Hindi ha ka tre ka ta ka ba man la ka sngi lapan sngawru ka kerwa khobor na menteri korbari ka sarkar India Amit Shah but na u CEO jong ka Prasar Bharati u Paritosh Dixit News Editor lembar ki casual announcers jong ka NES Akashvani Shillong kila mikmat eka station ha ka Poet Smith bala penyat da ka ICER barapani bat kila ai ki jingpuri poetry ki bas ngotanan katu gani ka khubor klakut bakalawan shpi na ka Akashvani Shillong sa shipor ka ta khubor prabaji nginya so baka Delhi station na ka mata ka khubor ha ka tin Hindi ban penbo da ka khubor pareng ka por pra ka san minin gani ka Akashvani Shillong sngoba man mantai ki khubor na Delhi